Ko ki pradok ki prasnam tong ini bisar menta hakani ka dorpat senrai mano kita ki nong set kelai ka jat bendu bat mano kita ki bait ya ka ribet ka jat bendu te tong ini snap ya kani ka video hadu ka bekut wat klet ban share kani ka video wat hadu ki nong mikmat ki jongpi namar ba kalau wei ki jonga jongpi ka shong ha keti ki jongki menta bat ka ki don ban le namta jongi tong ini snap bat ngin subscribe lemba kani ka video kalian ka jonga ngala sim ya kani ka lat ka kabu bat ya ka senjam pan pha ya ka city individually sha ki laipon rumut ki nong mikmat nang ni napo ka chat beriu nang ni napo ka bri nyau trap ka jongi bat ngangai scam bat pin sim bat pin pediang ya kane bat pin le ai bat pin ra ban kran hang te po sambli bat ngala tho sai ka city ru ba ni dawa bat ngi kerpat ya pi bat pin kran bat pin kersan bro laipon rumut ya kan ni kamat reservation polisi ban penbaik no ya ke jing kedor ban penbaik no ya kita ke jing bom ya ke jing bom baik lane ban penyalong rengkat no ka equal share hap dang ke jing long unequal lane pedang ke jing bom yo ya ka hok ke rengkat hang ni po ki prano song jong ke jela ko ki khun samla ki pradok ki prasnam ki long kmi ki long pa tei nam ta ka lawai jong ke jat pilio tei nam ta ka lawai ki khun ki ti ki jong a ki jong pi bat ngakwa ban keren hang ni ya ki pradok ki prasnam ba share ka ni ka video pin pha ya ki message sha ki nom hikmat ki jongpi leng ba ki comments ban dawa ya u nom hikmat jongpi phila ban mention ya ka kerteng ki jong u ba phila ban mention ya ka constituency ki ba pidei bat ken mau larangi pertah surok larangi pertah ki nu ki rensan social media larangi hak nu ki platform ta ka jing pen snau jongi ya kata ka opinions ki jongi bat ke jing bom sola su jongi ban sha ban ngi kwa ban pen snau ri larangi wat hi ko solution bat ban lai ban penbet ya kan ke jing ko ya ke jing kedor kadai bet hang tei hapo yeng dor par thawai hapo assembly bat ni don ya ki lai pon rungut ki ban la ban le nam ta kata bat nga kerpat hang ne ki kun samla shim me ke jing kit klik pha ka message jong pi sha baro ki nom hikmat ki jong pi na lagi jong ki constituency wat nom le ran wat nom ting kadai ka hok ke jong apa ke jong pi ban snau ya ka ai ka bagi dai ban pen snau bat wat nom sha ya lamba klaru hak itu ki political leaders ki ba ai da kata ka political blaming game da ka ba kenok pen ban ya kitu ki nom hikmat jongi ki ba ra ya ka ni kamat ka balong ka jingmen toy nam ta ki khun ki ti ki jongi kenok pen ban ba ule bit ule komne ule komtai ngakwa ban pen sisa hang ne kalong ba ka ni kamat reservation polisi kala kata man ta san post nam kala spoil ya ka future jong ki khun ki ti ki jongi te larang yem kendit ben rew menta banada ngimle ai menta lanopat bat manupat ban le lada om dei mangam api te na kalian jonga ngala pha ya gitu ki city laipon rew teli ki city ngala pha sagi mikmat jong kejat ben rew wat langap hak ban penlut da ki hajar hang tu tang ban thoi gitu ki city hanrei namta kari berkejat ben rew kani kadai ka responsibility kani ki jingba kli kani ki jingkit kli ke jonga kam dei na benta ke jing mentoi ke jonga dia si people kat ba ong banga ki nam ta kani ka reservation policy kadai nam ta ke jing mentoi ke jonga em ke jonga kala kut tangkat ni hari kadai nam ta kalawi jongi ki khun ki ti ki jongi ki ba kapateng ke ba menta pat kapateng ke man sebut ni hak ban tei ya kalawi ke pas scam nam ta jongki bat ki don ki nong yalam ki ba ong ba em kam mentoi ban pen khi ya kani namar kala sampus nem menta kom no pinut ban ang bat kom no pim le rang ban kren kom kita ki chat kentin bat ki bomnut ban kren ya kani pin sayo hi la ke jong ka bainong haki kun samla na ki constituency ki jongpi bat kin sami sakmat ban penram ya pi bat kala dei ke por ba klet ya kata ka jing mentoi simet ke jongpi klet ya kata ka disiplin jongpi haka parti jongpi pi ong ba ni hak ban follow ka disiplin umlong ban kren mentoi yu pindon kata ka parti ke ba pimlong ban kren nam ta ki mat ki jura nam ta ka jing mentoi jong ki kun samla napok ki konsensi ki jongpi pi klami kmat nam ta ka parti rei ken mau pi mi kmat na benta ki pai ba nong snong bat ken mau ki pai ba nong snong jong ka bri nyau trap ki dawa teng e ba pi dei ban kren ya kene po assembly ngangai scam bat nga ai kublai kit bok kit ruang ya ki nom hikmat lai pun rungut ba pinyo ya ke jing job
hakan ikan dorbar senrai menta papin sara ya kan ikan mat kijing ya keren apa ya day pan penbait ya kijing kedor ber kijing ko apa ya day ber reservation policy te kublai sibun ingin sekendu pat hagawai ke video